Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. U Myntri ka tnat ïada ri jong ka India, u Rajnath Singh, u la ong ba ka Operation Sindoor kam pat kut bad ka dang shu dei tang ka trailer bad ïa ka phlim ym pat pyni haduh mynta ruh. U Rajnath Singh u la kren ïa kane ha ka por ba u leit ban peit ïa ka ktem ki shipai Air Force ha Bhuj kaba don ha jylla Gujarat. U Rajnath u la ong ba ka Operation Sindoor ka dei tang ka jingtest ïa ka Pakistan, ba lada ka dang nud ban pynneh, ka India kan hap ban ïon da kaba kham tyngeh. Shuwa ïa kane, u Myntri ka tnat korbar ri, u S Jaishankar, u la ong ba ka Indus Waters Treaty yn dang buh shuwa sha kyndong bad ka India kan ai um ïa ka Pakistan, dei tad ynda ka Pakistan ka pyni da ka kam ba ka ïakhun pyrshah ïa ki lehnoh bad kan hap ban pyni da ka kam ba kam ai lad ïa ki lehnoh Pakistan ban wan rung sha u pud u sam ka India. आप सब तो जानते ही होंगे कि भारत में जब भी कोई उपद्रवी तत्व होता है, जिसको लेकर यह आशंका रहती है कि यह भविष्य में कुछ उपद्रव कर सकता है, तो उसको मजिस्ट्रेट एवं पुलिस द्वारा गुड बिहेवियर के प्रोबेशन पर रखा जाता है। कोई गड़बड़ करता है तो उसको कुछ समय के लिए magistrate good behaviour के प्रोबेशन पर रखते हैं। अगर वह व्यक्ति प्रोबेशन के दौरान कोई भी शरारत करता है तो उसे उचित दंड भी दिया जाता है। ठीक उसी तरह वर्तमान सीज फायर में हमने पाकिस्तान को बिहेवियर के आधार पर अभी प्रोबेशन पर रखा हुआ है। यदि उसका बिहेवियर सुधरता है तब तो ठीक, और यदि बिहेवियर में फिर से गड़बड़ी आती है तो उसको कड़े से कड़ा दंड दिया जाएगा।